Khublei phi baroh te kabani kong hinga aingu yo trei kanrat nongbu nong thau uba lari la sumaringi khamtam haikini ki shisnem tam ki badam kumjuru iki nongkitkam ki jongi ki nongkyrshan ki jongi Khublei la don kat na por te wan mepin sngoi phi hang ni por ba nakaliang ajunga kwa abnai Khublei kyrtong phi iwei po iwei ki nongkyrshan ki jongi ki nongkitkam ki badan hapo ka unit sub unit ki sub circle ki longkme ki longpai ki samla berkumjuru haga district level barka state level hi berkoi ngai Khublei kyrtong phi iwei po iwei ki nongkyrshan ki jongi pla du dem du thia hagini ki khniat benai pla dem ban trei kani ka kam jongi ai Khublei phi ba phi la ai met bat mynsiem hagini ki khniat benai ki pla dem pla trei stong hendrei wat lang ngim poi jingjop nakaliang junga hinga priang hi garai jong paiba jong ka umsting konsi nakaliang junga kwa ban shai phi niewkor ba nginom kut tangkom ni hendrei ngin iaid chkhman inai trei inen ren kat lang haganu ko ka kam but nakaliang junga hi kat nei tangka jing aikhublei phi ki nongkyrshan ki jongi hapo ko umsting konsi ba ngin nangi trei nei chkhman but haju opor ngai Khublei ru ya I emily batmai jong ka umsting konsi Dr Celestine Lyngdoh I bala yo biang ya ka jingjop kaba-ar shen te tu blin kurkhui berkumjuro ya baroh khamtam ki nongkitkam ki nongkyrshan ki jongi ki badan haga circle ngani ki haga konstitusi hi berkoi tangi takan tini Khublei sibun Khublei syajarmu.